dijaga lagi pasyarum shaneng lajan leitang kijing ma jing suk ngin yo isu ngatap da jing dum la chung sir jing sha kriblay hakaleng ka pertain who try you on to watch emptying la happening ki eryon ki jing ya le ki babun jai la ha sonne ha nong ken dong kun ki banget who try in yang scan try you don đừng cạt bất nghi là ki jing từng ju bun jai kin wan nhìn shakri tang ya uhi you try and shakri nghìn ai ti ya la donun leng ba ki jing dwai jong ni but try unda unri la jing e ki wan la yong ka be thlem u try un yai krishan yangi la happening ki eryon ki jing ya le ki babun jai la ha sonne ha nong ken dong kun ki banget who try in yang scan try u don đừng cạt bất nghi la ki jing từng ju bun jai kin wan nhìn shakri tang ya uhi ai bor yang gi try you on to watch everything la happening ki eryon ki jing ya le ki babun jai la ha sonne ha nong ken dong kun ki banget who try in yang scan try u don đừng cạt bất nghi la ki jing từng ju bun jai kin wan nhìn shakri tang ya